ko pila sungobian ka jingstat ka baphiyo na school ne pitang sungudon kamban tip khamba shishu ya ka core computer one ha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kabadon ha paham sim nongpo marpersya bat ka school Alpha Higher Secondary School ngidon sibun kirkom hikai ban tip ya ka computer bantip company asyusyu pun hau number pra line nyo ar nyo saw ar ndreu nyo lani pra iwe line ar not saw pra san saw one mapi hikai mangi banang ban start mapi ban sengan galawai jong gari om tangkata henrengi diru ya ki laptop bat ki komputer ki barim lani ki all stock hagador ke babit bat ki mar ki badang tip top. Daka jingsung burom ya ke jingwan ra 6 job na ka lempung international subro tokop arhajar arpsau jong ki hybrid chenrang ki bhapo khat san snem karta ki bide ki hybrid ilekai jong ka nongjri presbyterian secondary school ha ka laipotrik unailar arhajar arpsau la priang burom ya ki ne ki hybrid ilekai nadu nakat lingsoing gohati ha ka jingilam jong ba Charles Marngar ubri president jong ka school managing committee ubadeiru ha ka jukupor MLA bat MDC ke Mohti constituency depna ketika jeka la pediang burom ya kine ki hybrid dagi bor punya distrik Haribhoi ha circuit house rengkat ka jing ai bam ki ha ketiga caka nangta ya ka bala penbut sa ka jing pediang burom dagi nongilam jong seng KSU lengba ka sports and cultural cell ha ka jingilam jong somla Eric Nongkendri ubdiu sports secretary ka seng kemi hadin ka jingmi na kene caka ha umsting nong thamai pat la pediang burom ya ki hybrid ilekai football dagi nongilam jong Haribhoi district sports association ha office rikam jong kene ke kanhon ha ka jingilam jong ba RB Shadab ubri president rengkat bat ki dikhot kene ke kanhon ha nong thamai msning laisim bentaru dagi dikhot jong seng hito ban penlong ye ke jing pediang puram bat ka jaka ka ba khaddu ka dei ha ka shnong nongjeri ka bade ka shnong ka bala bu la seng ye kene ke school bat la penlong ye kene ke jing pediang puram ye ki hybrid ilekai ha ka madan ka bala penkilan met ye ki hybrid ka ba deiru ka madan jong shnong nongjeri ngini pet khendiat kini ki video ki bangelayo ban ring ha gi jaka ba penlong ye gi jing pediang puram
Haga jingilang kebala penlong han nong jeri lawan ban priang borom ya kini hybrid ilekai football ke nong jeri Presbyterian Secondary School da menteri sorkar bopet ye ketenat ki kami lekai hapo ke jela uba syakliar warjeri. Haga jingi don lang UMLA katanya uba Charles Marngar uba badru kumu presiden jongga school managing committee. Nangta UMLA ke nongpo uba Amiral Bonsim u deputy commissioner ke district Ribhoi u Shri Abhilash Baranwal IAS. Nantau Director ke Sports and Youth Affairs Shri Didi Shira, uba Bobby L Nombet uba District Sports Officer ke Ribhoi District, ki Pastor, ki Temen Basan, ki Nongilam jong balang Presbyterian Nongjeri, nangta ki Paj Bashnong, kentup de ya ki kana school ke Nongjeri Presbyterian Secondary School, ki bala Abhi Dengong, yela ki para kana school rengkat ki uniform. Naduk ni kau ni praktis apa makan kiti nang tu pat ni lak melek ai bhangi ya try kum katim wak bat ni poi sa kathang ro dangi la poi sa selong per lek ai state ro ni lek kai kum katim wak baik banin yo ya jing job ni try system ya jing praktis ro ni minat ya jing praktis bat slap ro ni praktis baik bat ni bangi kuat ban yo ya jing job iki jing pia ha ba pia lek kai ha jela la jom bat ki wei gitim di bana ko jela bat kejing lekai pada kebersama kejelah kedon kejing bagi mah ni dan hi kejing per bat ini mengila lekai na ne kamadan bat ni la poi setting la kendu pat bat ki we gitim bat ki we pat ki bakham he yangi baki kam jrong yangi dan sibun kejing per bat ni ro lem tangi dan hi taka tim bangi ya tur bet ban poi sakatham tu fisio kadon ka jing mentoi ya ladi hak bapi yo ban ya lekai bat ki wei pat ki tim di bana syabat jela ka de hi kata piloro te idan hi ki clear mo ki bal kham jrong yangi bat ki la kham byang ka ber met ru te dan sibun hi ka jing kha menu ba shay ai men sim fi ba inspired fi nadien hak be dei bat kanika football ane wete de nakaliang jo email pa hi ba kila support yang anak support ba ngan poi hadukan ne ka klip mat monta paniyo e ne jingjob kumno fisngo hadin ba filayo e gani jingjob bat ka e ka message ka ba fi kwa pa de ban ai ki wei pat de ki sub junior team na ko ka jela bakin le ka e ka kubor ka ba mas men sibun e panilayo e jingjob te bat ye ki we ki sub junior ru ban kin ya trace tom ban kin ya practice minat ba ban kin poi chak tham kani ka school na nadu macam senam ngadon gejing pen kre ka nang ka banta kan ka super tokom te macam senam ngila ram ha district level hi kam ngila poi du ka final te men senam ro lengba gejing don jong kan ka academy narampai academy ni praktis dagi senam man ki por bang don ni academy nang ta ka daw ka ba ngila bagi kena ngila don lupa kan kesap bagi don naka por ngi practice kidai giju clear kiba in post du neka benda yang baga nadu ni 8 practice bahai ki nadu district level subuto state level but andang ila job na state level midang konkret susu ban yakun sang neka international level dia la ban ya ki challenges ki ba ya kendu long neka andang ila poi setika tournament ke bahe bomo paro ki state apo ri India khantam ki don ki nabari kum ka Sri Lanka ka Bangladesh ki badon menta kila khen bagade ka international te ngisiam ni sotu ba ta ka jing kon kelong ka bajwat do kata keleng ba ka jing tristom ai jing praktis ki man ka ski nadu bangi yo kala dan praktis nadu basdang imi nag ni madan kiti kumne ndang ila poi state level kat bangila nagliang jong ka academy ke bangidon ni laile ban penyo ya ketika bani kun hak ting madan plastik mo artificial top kumjuru DSO jongi sal Bobby L Nombet ila aing jing arab banginyo ban praktis satai lai sin hak stiau te nagliang jong academy ru ila ban pembit pembiang ladangim yo ban praktis silong ru ngila praktis ketika madan futsal hapo umtreu kenang bangin la ban yakun hapo ki madan artificial top te kalai arab bahayangi bang yakun hapo ki artificial top andang ila poi stage po Bangalore sate rungi yo ban yakun hakaju ki madan din ta kata ka thong ka ba ka daw ka bangila ban kina jungi hila ban kai bah bat idon hi ka mensim ban yakun kumbangi ai yaki ka
baro kaba ngi Christian niki ngi coach manager kantam isar Jeffrey Walarpi di balai Arab ingin ngapor sekapor lang tagad ki kena kila bangile kai bah. Dia ka bede bat ka award ba kai ga bal penong ki banyo ini ka award. Ki nagaliang junga kum coach committee coach apo district sport officer ni apo riboy district jungi nadu usnem arjar kanreu nala persyanghi bani alam mi kini tim school kabaga district sport officer kala hak ya nga andrei kadai sim kanangkong nam ta junga mengapo hidup ini level namar ba kat kabangai alam ru nga kijik kiba kiwe ki school kiwe district kila yok ki madan ki babiang endrengi po district indon kini ki artificial dog yang namadan kiti ngini kon stay galong ka bahanam ta jungi enrai how ne usnempat ni long lengba ka cing tristom ni yok i kena ki babiang te nang mata jong kene ka ne kum kene ka benta kum kene ka awat ka bang yok mtalong ka dei ka snem ka bakerpang nang mata jungi bat ni jusiam lano ru o menno ka ba ladep enrai ngakermen banang ne syakmat ngin long ne ngin sanang yai tristom bat ngin sanang yo ya kene ka awan bat hagajuk ka poru ba kita ki jing yai lenti ki jong nga coach balai alam lakumno ngasaj rembet aga semifinal alam nadu krum dingai ka Nehru Memorial ka Prat lenti nangta ka Umdihar Higher Secondary School gitu ki South League School ba ngalimbet aga semifinals te mentau senempat ngaingu yo play ba marsen poi ka final ngalak berjob ya ka final ba undangi la poi sekte international ngi kendu ya tim FA ngi kendu ya tim ki balong ki foreign ki Bangladesh ki Sri Lanka ngi ya kun doyap met bat mensem o kena au ailot kat bodon kat ka bani coach ki ngi kai ki teknik baro kita daw ka jing tre jungi ka jing tre stom jungi ka jing ya long ka way ki coach bat ki player kad le karyo open job nam tang jungi ngala tole Ka ika jing nu le ka plan jong ni nang ne shikmat pade ban yalam ya kan ka tim bat ki way oke hadin bangi job ya kan ka Subutokop International Subutokop ni ngaku coach mah bala yo ya kan ka awat do daga jing so kwen ai play ba yang ba jong bangi yo ya kan bat kunjurung ai play di DSO jongi kunjuru kerpang ya isar Jeff Walarpi ibla ai yang ina kapor sekapor te nakaliang jonga nomor ba hapo jonga ne ka school ngidon ni ka thong naga benta ka bangin penkiu ya kithna kidong kithan jongi hapo jonga ne umsning area bat ka Ribhoi district hibro ko wei ngidon ibu kanang ya kene akademi namar ba pun gi khna jongi na po dongri Ribhoi jongi ba kisiam jing ba nan Ribhoi ngimi bandai praktis silong ide gi khna ki ba duna ka yo ka kot tina ta ka daw ba kumba iwe ilong kimi mo i kongkenjai si seliang ibla halang ba ka jing kren jongi ngilai ya kren ban bu no ya ka wei akademi hapo jong kene kanong jiri ba khnang bagi kene ki khna jong ka Ribhoi jongi bakin yo wan praktis sangne nang ba kata ka jinglut jing sep jongki kanam kta bakin le chidu silong de ka jing tmu jongi ba ngin penkiu nang liang jongaru ba om bangin kut tangkat ne namar ba lingba jong kane akademi ki ndei tang banga bangin don hapo jong kane akademi ban long tong kum coach andre ngidon ndreungut ki staff ki ba ki assist ki ba arap nga dengan kermen ba kane ka akademi kanang Roy kanang ya Syakmat bat ngidang la ban penmi ya ki player ya kena school nak kena school nong jeri nak kena akademi ba ngasengau sarong ru ban ong ba minta ka under 14 ru napo jong kena school napo jong kena akademi kinle represent na minta ka under 14 ka ban kinle yakun sene Bangalore